mentah sesin pat ngayok banwan khoai biang siakane ka jaka ka juk ngan le biang hakane ka jaka sesin pet mentang lapoi hane kine ki jaka ka ba ki bru ki mut ban ret sansar tikadon arteli kalat kane ka we kan le situ ne kan le jaka ka bangat mu ngabian nang ne une sumarit ngi chane ngi khot sumarit klau une umdere ban ber jingta phi ba me une usat kalong tersan katolik lada ngi ba me une ti une ki temen ki chatikai une sujat sumarit ngi penunkam man sina dawai jerho u yarabah ki temen mendai ki hikai yang iba ladara jur pelat ka jerho ki dung yo ne sumarit bat kangap ki khlelang ki sapende te ka jerho ka ba ek na kan nur sin la khlelang ban ne sumarit kan jembet tingi seneng yare bah kumune sumarit yare bat ngi yakhet la khet ngi that dala terkhong ngi sadi te une sumarit upoi hadu nyos pa kilo ngi yo bandi nyos pa kilo de bangi di hasno wa arilang por menta pindalai thano no de tangkan nei jaka ba khambiang ban khwai pinet kiwe ki jaka montoire kimlong re ban khwai takane ka jaka ba bes ba ban khwai hangne pinawan kadno sin kadukha kadaj bet ne ka thoi ka ba bun tam do kha pe rom